Ka School St. John Bosco Boys Higher Secondary School Sora. Las lembah keladon ka jingtrang bat jeng nut bandon no lak jong ka school boss. Haka ban lei shaw bat ban libu yaki kena school ki basa kham che jingai na kani ka school kum shalai ring au lat ma plang bat chiki be ki jaka. Ndrei kamlong pat ka basuk ban khiet naladi namar ka dor jaka kalong ka barem. Kumta da kajing u jing nam bat persngau hau MLA jong ka Sora constituency ba ki bin MLA halo ka jinon kam jong ka ni ka school boss. Da kajing jensur bat keluit mensim iba ki bin MLA ila penyo ya ka ni ka school boss lingba ka chief minister special development fund jong usnam arjal arpulai arja arpusau lese kala bandai ka skim ka beningkong jong usnam arja arpulai arpusau banyo ya ka ni ka skim ha ka ni ka thai Sora. Bat abangi phai shakawi pat ka bentang ni sko kan ong bakalong ka jingker khu ka bakrau ya ka ni ka school kham tam ha ka lei kawan ki khna school ha ka polio layo ban khap yo ribbon bat ban IT ya ka ni ka boss da MLA ka Sora constituency ha i principal Reverend Father Alphonse Rongrin kata ha ka khat tarik naila arhajar arpulai harangkat ka jinon lang i Reverend Father Stefan Kharbani Paris Priest jong ka Sora Paris nong hikai bakum diuru ki kena school baro jong ka ni ka school. Hakan ngi la yo ban pelong ya ke jelang ke belengkot bala penya ya ke jelang da i by principal jong ke school Dr. Elijah Sawian. Ayo katukat ni jingkren na i Reverend Father Alphonse Rongren i badai i principal jong ke ni ke school bakum juru la yo ki jing duai bakerpang na i Reverend Father Stefan Kharbani i badai i Paris Priest jong ke ni ke school. Bat la yo ru katukat ni jingkren na i ba kibin MLA i balok MLA jong ka Sora constituency. Da kalian ka managing committee jong ka school rengkat principal bat kinoi kai kila pen pau ya kajing songu ka bakrau yo MLA jong ka Sora constituency ba kibin MLA i balai rap kerpang na kebenta kan di school. Maka senam doyak bulan bosku kadai hak senam sia jar paspa kapu perang. Bat ka bos jomiru ilayo nombor sia jar paspa kapu perang. Kangai kadai ka jingerku jo zanbosku ya ka school jomi. Namang ila persang banyak bos nak sau senam. Mo Zai udon bosku 4 ai, kuangi ban ai ya sikha jungu. Tengah gai bagade kadai ka jing ai sikha jungu ya ka school jungi. Priang soba ya i ba keben melenga MLA naga benta ka term ka ba jong ka Sora constituency. Na sorong ban aus bahaba idang job nikong ka skim nikong kalawan ka school lagi. Mo ilayo estego ga penting so kulai sibun ba kebin na gabenta ka jingi jo pi ka school ngakan mau masen job ya election tang hadir lai ski lawan jongo ka school ni tang hadir lai ski lawan jongo ane ke do pada Gilbert la ya samdom jo ka school ba kani ka pi ba idan ka jingi ba ka pang ya ka school ni ba khamtam na gabenta jo pi ki na school ni bu kajing duai ba blai unang ka ku ka doi inang koi nang kia inang kiu saprang ha kajing long no mikman banang la banyarap susu yangi banyak thai Sora baro tapi jam pada ya juga good. Kita ayu ini membentuk bahasa dengan mau dengan school week itu, kamu tahu mengenai sih betul sebawa nanti membentuk di bahaya semuanya pak itu. Kau cuma tahu bahasa dengan mau yang ada school week. Baseball di pak itu, baseball dari para principal. Bukan kau coba di upaya bagi membentuk yang pada screen itu, kau cuma tahu bahasa dengan mau yang ini. Kat badi MLA ba i jungi balawan na du Shillong banwan ban pelaj ya kani ka boss jo kani ka school ka jungi badai lengba
ka jing trestom ka jung i ban penyo ya kani ka boss mo nai chief minister mo nai chief minister jong ka Meghalaya di harkat bat ki staff ka jung i harkat bat Father Gilbert i ex vice principal jong kani ka school ka jung i di hakani ka sri hakarteng jong ki faculty mo members jong kani ka school hakarteng jong MC hakarteng jong i Father Stefan Kharbani badai rektor parish priest badairu chairman jong MC nga yeng hang ni ban pediang burom ya isa mo ya isa to ai ka jing thapti biang sa senak benta jong klepep kani kadai kembati mo jong ka jing trestom jong ka jing spoon ka jupi hakani ka school ka jungi te haba nilai iwan da kani ka boss bagi shawi kena da kani ka boss klepep ikan mau i ya pi mo ibu ka jing duai da ka benta jupi bo blai unang don kan bat pi nang ai ka jing ka jing ko jing kia mat musip kenapa ka jing syakri ka jupi ya kani ka constituency ka jupi mo kan long ka bejok ba mangi ki student mo jong kane ka St John Bosco ngidap da ka jingman menta ka ski harkat bat barok ki staff mo bedan menta ne te kadai shisha ka mo ka ski nane ka ski ka ba dap da ka jingman na ka benta jungi wei pai wei te tu ai ba kane ka ski kanong ka ski ka ba pen sa ka mau na ka benta jungi wei pai wei ba mangi boro nginang yai perto junong ya ka jing spoon ka jupi bat nga ai ku leiru ya i parlok jupi na imben dai sipara ma imben jupi badan benta sun ai ngu choyu blei unong bu nong tha ubla ai ngi ya kene galat bani kendo langkum ni hagni ga por ka bamenta bar kalong shisha ka sngi jong ga jing kemen kumala keren badeng religious henne shakmat nason ai kublei sngi kha jong Don Bosco bakoi ngimla banyak shakmat klem ra pen pau ya ga jing burom ga bakar pang yo ni riu kraw bladon shisai ga benta ga bakraw ban seng ya ga ni ga school hakite ki snem ki bladep Baringit scam de lingba ka jingdon ka jong u ya ka jing yo i jingai ban persang ban pinti kana bakal lawe jong ki kena puli baro ki bra puli ya hapo ka ni school nado kite gi snam bla senga ni school hadu kini gi sngi bomenta ban pinti kana ya ka lawe ki bo pharnai naga benta kini ki kena school ki ba i ki jong tenaga liang ga jongan hoi hakani ka sngi ka bomenta in sayo kan play perda ya kani ka school bus ka bla long shisha ka jing angut ka bla slam ka tum ka jing batai jong bading eligious ngelawan ban saki haki program ki bo pero fair hapo kani ka school ka jong ki nadu de ka term ka bla dep jong snam aljar khatpra hado aljar alpulai lajan man la ki program nagaliang jong ka school managing committee ke jai pen kan mau yanga na ko ga port ko pat ko munong hikmat hak bai dei barka jingdon kam ga jong phi yakni ka school bus hede ko ma jong ka jing yai sha kalong ka jing jok bat kalong ru ka jing mantoi ngamla banya chakmat klem ro pen pau ya ka jing kublai ka bakar pang yo menteri rangba joga sarkal jela usal konrod ke sangma Bokrem simla kentai ya kani ga jingper skau jong ga school managing committee hagbai dei bat ka jingdon kam man ngi so thu ngi ko mingi nami khmat ngem la ban len ga jing shisha ka jingper skau la galong na galyang jogi snong kani na galyang jogi school ki bobun hanrei ngi don kam ban da pension nongrim ban penya pher hapadeng kata ka jingdon kam bat ka jingkwa parhadin ba nagaliang jo school managing committee kalai pen kermau yang aku nomi khmat aku ga por go ipat na so thu da shisha bagane galong ka jingdon kam ka ba hakmat du nagabenta ka jingbit jingbiang kham tam na menta kini khana school ke bai ke jong padelor ta ka benta
Penagalia ke jonga hakan ke term ko pemerintah ngamla syuban kerna. Henry lingba ke jing trelang ringkat lang bar ke school managing committee ni sok man shil ka dai bangila yo sanction lingba ke CMSDF hapos nem jongnus nem arjal arpulai arpsa ai kublei ya kidi culture school managing committee baro hapo ke jalam jai father Stephen Kalbani berkumju i father Alphonsus Rongren nagaliang ke jonga komunomi khmat nganang yai alam ya ka ketika mon nginang ya trelang ringkat lang ni sautu wala kalong ka jinge hadu atata khamta makabaide perke education sector ki jinge ki bahal rukom ki bangia kendu na kowe ke porse kowe pat hanu yang kermen scam balingba ka jinge trelang hi ringkat lang nginang la bani trelang na ka benta ban kentio ya kan ke school ka bai ke job hi na kowe ke porse kowe pat dengan siapa kena galat, banai ke cingkit bok kedriang, bakasin John Bosco Boys Higher Secondary School hang ni posora, lingba ke jam ti ke jong blay na selendet, nangai ya ke bor ke jingsta jing champang kam tam gi noilam ke bahakmat, bakum ke school, kanang kiu shaprang na gowe upor kowe pat, ban pen sapriang ya ke jing nang jista chakani ka thain ke bai ke jong. Ni ba Kevin i local MLA changkani ka constituency jongi naga jing subun jong i nilai yo ya kene ka boss jong kene ka school St John Bosco Boys wanya ya kene ka boss man pelait na gino jing ma jing man saw hamtam ba ya jing dia jing accident baturi tu da ya kene ka boss ha ka ba kim chalek in sawan ai Hati, tarik kau jalan.